Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Ground, Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka Khasi Hills Autonomous District Council, ha ka 30 tarik mynta u bnai Kyllalyngkot 2019, ka la khot hajir ïa ki arliang mamla, kata ïa ki kynhun kiba pyrshah, bad ïa ka kynhun kaba kyrshan ïa u Syiem jong ka Hima Sohra, u Paiem Freeman Singh Syiem, hadien ba ki la mih ki jinghuri hura ha ka jingsynshar hima. U Secretary jong ka Joint Action Committee jong ka Hima Sohra, u Bah Kynphamlang Kharshandi, ha ka jingkren bad ki nongpathai khubor, u la ïathuh ba u Syiem Freeman Singh Syiem, ba la wan mih da lade ha ka office jong u CEM ka KHADC, um shym la lah satia ban ai ïa ki jubab kiba shai halor ka jingkynnoh jong u ba ki katto katne ngut ki sordar shnong bad ki rangbah shnong jong ki shnong kiba hap hapoh u pud u sam jong ka Hima Sohra ki don kti ban pynkha ïa ki jingkulmar hapoh ki shnong ki thaw. Te ngi lap ba ïa ki juh ki daw kiba ngi la pynsngew ha ka 25 tarik u bnai ba san 2017. Bad mynta ka sngi ruh u Freeman um shym la lah ban ai ki jubab kiba shai lane ban ïada ïa kaei kaba ngi la ujor pyrshah ïa u. Te ngi khmih lynti ba ka bor jong ka District Council ba don burom kan ai ïa ka rai katkum ki jingbishar kiba ka District Council kan hap ban bishar bniah khnang ba ngin ïoh ïa ka rai da ka jingbishar kaba hok. Tang kata hi ngi khmih lynti na ka District Council. Te katkum ba ngi lap mynta ka sngi ki jingbab kiba u ai halor ki daw kiba ngi la buh kam ai jinghun satia ïa kaei kaba ngi buh ha khmat jong u. Kiba kongsan eh na nga u headman jong ka shnong Mawphu ka dei halor ka jingthombor jong u ïa ki jaka ki puta kiba hap hapoh ka jingpeit jong nga kum u rangbah shnong Mawphu. Kawei kum ka jaka ha Umtynghiang ha kaba u la knieh jubor da kaba u la ïuh roit ruh ïa kawei na ki nongshong shnong kaba shong hangto kum ka Kong Niar Malngiang da kaba u la ai hukum ïa ka ba kan lieh wat ïa ki ïing kiba ka la shna ruh. Te sa kawei pat kaba ïadei bad ka Mawspong kaba hap hapoh ka jingpeit jong nga kum u headman Mawphu. Hangne u la kam raid, u la kam nongkynti ïa ka khyndew ka shyiap kaba dei ka ri kynti jong ka kur Rynjah Kyrwanjah ha kaba ka Dorbar Shnong Mawphu ruh ka don bynta hangta. Bad sa kawei ruh kaba kham sngewsih shuh shuh ka long ba halor ki jingjia kiba jia ha ki shnong ki thaw, khamtam eh ha Mawphu, ha ka jaka ba un khot bishar shuwa da lade pynban phah kem ïa ngi ki rangbah shnong, phah kem ïa ki rangbah kur, no? Te kum kine ki jingjia kiba la ktah shibun ïa ka shongsuk shongsaiñ bad kaba la pynhirdor ïa ka kyrdan jong u kum u Syiem ha kaba um shym la don shuh ka iktiar na lade ban bishar ïa kaei kaba jia, ïa kaei kaba long ha ki shnong ki thaw. Pynban ïa ka bor baroh u ai ha ka bor jong ki pulit da kaba u pharep ban pynteh pynkhum ïa ngi ha khmat ka aiñ da kaba u hukum ban phah kem ïa ngi. Hynrei kim shym don kino kino ki kam katkum ki kam kiba u la pharep ha ki FIR da kaba u kynnoh ïa ngi ba ngi bat bor, ngi pynkulmar shnong, ngi pynduh, ngi pynjulor kum ïa ki jingthung jingtep, ïa ki jingri jingduh, mo. Hynrei kum kita kim don. Hooid, wat la u la kynnoh, u la pharep ïa ngi, u la phah ki FIR sha thanat Mawngap, nangta sha thanat Sohra, ki pulit ruh ki la hiar sha jaka, ki shem ïa ngi, ki lap ïa ngi, hynrei kim shem kano kano ka jingleh katkum ba la kynnoh da u Syiem Freeman. Te na kata ka daw ba ngi sngewthuh haba ngi kum ki nongsynshar shnong ngi leh ïa kaba ngi dei ban leh, hynrei ngim shym leh palat ïa kaba ka aiñ lehse ka hap ban peit ban khmih. Te na kata ka daw ngi shem ba ki pulit ruh kim shym la lah ban shim action. Ngi skhem ba ka jingïaid jong ngi hi kam shym long kaba bakla. Te ka jingïakren mynta ha kane ka jingkhot ïa u Syiem mynta ka sngi, la long beit u Syiem ruh u la kubur ha kane ka sngi kaba mynta, ba u la pynkut hi ïa kato ka rai lajong kumba ka District Council ka la state. Te ha kaba ïadei bad ki kam pud kam sam ki jong ngi ki lai shnong Laitlyndew, Mawphu bad ngi ki Umblai, nga khmih lynti na ka liang jong ki bor ka District Council kin ïaid beit nangne shakhmat kumba ngi la don lypa u pud u sam naduh ki por barim bajah ki longshuwa manshuwa. Ngi ïeng skhem halor jong kine ki nongrim ba ngin ïaineh ïa la u jong u pud u sam jong ki adong synshar jong ngi ki lai shnong. Kum ha Majai, u knieh na ki kynthei u ai sha ki dkhar. Bad kane ka long pyrshah ïa ka riti jong ka hima ruh. Ba ïa kano kano ka jaka ba la aiti ha uwei ym lah ban knieh ban ai sha uwei pat. Te nangta pat sa ka jingthombor ïa ki shnong ki thaw, ïa ki nongsynshar. U Syiem u ban bor dei na kata ka daw ba ka Joint Action ka la shem ïa ka lynti ban ïaleh pyrshah, ban ïada ïa ki riti ki dustur na ka bynta ki pateng bad ki longdien jong ngi. Lada ngim ïaleh ma ngi mynta, u Syiem u la shu kam lut, kane ka jong nga, kane ka jong nga, katkum ki riti dustur, um don khyndew u Syiem, dei ki shnong, dei ki raid, dei ki hima. U ai, ngi ngi ïeng, ym dei ngi shun ïa u briew, ngi shun ïa ka kam jong une u Syiem. Namar ba u la pynkheiñ wat ïa ka rai dorbar. Ka dorbar ka la khang ïa u ban phah tih maw. U la pynmih ka hukum ba u la khang. Lai sngi hadien pat u shah ïa u ban tih, u shah ïa u ban kit ïa ki maw ki dieng kiba la trei. Namar kata ka pyndom ïa ngi ba shisien u la pynkheiñ ïa ka dorbar, u la dei ban hap ïa ka long syiem katkum ki riti jong ki Hima Sohra. Hima Sohra. Une ruh u ïaid naduh ka u bnai ba 12 ne, ba 8. Une uba la dep, naduh u bnai ba 8 haduh mynta u shu khot tang ka dorbar jied ïa ki executive member. Bad haba ngi la jied da ka dorbar, u ot hynriew ngut, u phah tang saw ngut. Namar kata ngi ai ka ujor sha ka District Council. Ka dorbar ka jied 10 ngut ki member ryngkat bad ki myntri. Dei u shim tang saw ngut, u kyntait hynriew ngut. Bad ïa kata ngi la ai ka ujor sha ka District Council namar ba une ruh pynkheiñ ïa ka rai dorbar. Te hynrei haduh mynta u pynïaid, khlem khot executive dorbar, u pynïaid ïa katba u mon. Te namar kane ruh i la thoh pyrshah kumno ba u briew shimet u lah ban pynïaid ïa ka hima.